dawan panjing Arab ngangat pej na katugalis. Ka enre hakatugalis na. Enre kemot kilado. Nati nga ong chado. Kajing keno bagi skim kim jupoi shiki paj ba ki bla yo ban tap vote klam da ken laki kersan ne kim kersan haki constituency lala ban pensi sha hakane ka kenti bat kadaw kadai na ka jingjet brio ki nong mikmat habaki sami ki jing man toy ka badai hok jong paj ba bat ka ne kala paw tengkran na ka jing kran uwe UMLA kasaki ka bla yo lum kadai ka bla ring video hi da ki paj ba ling ba ka mobile kat ba uwe UMLA na ka seng NPP uba mikmat ya ka motion constituency uba jigor merthong ka ba ulaong ba on ai jing Arab tangai ki badan kerteng haka thobbo kerteng jong ne haka list haka ni ka video ka bal pen sa priang pat ba bat ka bal pen poi shaw shulong me layo i ba ki nong song snong ki dang sa score ka jingkran uniu MLA haka we ka jingyalang hamin niar ka ba uniu MLA ula beteng da ka ba ong ba ya ki ba om dan kerteng anam la ban ai jing Arab satya uba jigor haka ni ka election udai ubala sapan bana kerteng biang ban ya ai reng haka election ban wan na ka ka constituency na ka ka jo hi ka seng ka NPP nong bar huwei ba kat nungut PNR nang ba hadin dawan panjing Arab ngangat pej na katugalis. Ka enre hakatugalis na. Enre kemot kilado. Nati nga ong chado. Da en kemot da kano kalat ru ngila ban yara. Da kitu gi skim sarkar ngila drita en rat ka kata